Simon Petros, usyakri bat apostol Jesus Christ. Ha kita kibala yo ia ka jinget bakodor ringkat bat ka jongi. Daga hok ublay bat unong penem jongi u Jesus Christ. Simon Petros ning tak tan ngiti kintin habene buta bening kong. Unong tho ha kaneken ka jingtho ka jong u Petros lasai kadar ba de Simon Petros. Kindiat sepang jong ni kintin Simon kani ka kerteng Simon kadai ka kerteng Hebrew jong u Petros. Ngilam ong kadai ka kerteng terai jong u Petros. Namar de u Jisu ka yuba ai kerteng ya u Simon da u Petros. Baru kadaikan ka kerteng jong ka way na kijat Israel. Kabalong ken Simon. Nang ta kani ka kerteng Simon Petros ka mangiiha kani ka dukhat ka maningkong ka kerteng Simon Petros dan gipuarat ka balathok kemniru Simon ubalakot u Petros. Katay kerkom to akit ki art li kerukom ha ka Bible pensyam kan ha ka testament ka bathmai tang ha ki gospel but ha ki kam ki apostle pensyam la to adu real pusan sin. Tapi pet na kita kin jing tok Matius, Lukas, Yohanes, Markus bat kam ki apostol. Kum ta ken kani kitin Simon Petrus hang ne kasai kadar ka tho yano kamut yano kata kamut ken ya u apostol Petrus. Kani ken ka siti ka baar ngilaman ongken ba kadai ka siti bala tho da u Simon Petrus. Hoi kadang ka jingata nganam lak menuan rai kini ki jingata jong ki restart pulih Bible ki baong bagi kadai ka siti ba a jong Petrus lak menum day u Petrus ba tho ikane namarang ni bisa na kerkom style de ya ka style tho Greek jong ka nikong Petrus bat ar Petrus kaya per ki way wan ra ha di kerkom nganam ma ikam wan ra kita ki barkhot han rai to ni chu shimbet kum bala tho hang ne bala kum no uday Simon Petrus ba tho gen ya gani ka sithi hindiat sepang jo gani ka kerteng Simon ha ka Greek Bible ne ha ka Bible Greek kam sim tho da ka te ka kerteng Simon kum ba tho mangi ha ka kasi re ka tho Simeon an rai ka ne ka kerteng ka tho ne ka mot yo ju hi ubrio ubolong ken u Petrus bat ka ne ka kerteng Simeon ha ka testament ka bathmai jong ka Bible kasi jingi pinsyam bala ho hadu nyosin dan ka por baga mut ken ya Simeon ken ubolong ken utu ken department jong ka jat Israel Simeon nang tadan ka por baga mut ya ubre pat uwe pat ubakarteng u Simeon ka mengipet ken hagi gospel lene kala ban mur ya u Simon Petrus kumba ka mut ken hang ne kendiat chapang ka ni tin Simon ka kerteng Simon ngilaman ongken bakadai ka kerteng Jew kaba ki Jew it ini ki Jew punan kampai ka bakin a ki konchen rang jong ki ha ka spa snem ka beningkong hadu ka spa snem ka ba a kamot bon ba ki Jew ai kerteng hon jong ki konchen rang da ka kerteng itu ki por jong kita ki spa snem kalong thik le si kambalong ukasi jengi ka baki ai kerteng kon kraw ba tin kraw tang hane po balang jeng ni bon ba nang ta banisar ki bon ba dai sikiwi pat kilo ha kata karukom te kane kerteng Simon kade kerteng ken ke bolong pat ba ngilam lang hata karukom but nong thok ni sai kadar na marji la thok tak Simon kila ban suto bakla te ka taw suto Simon Petrus ka kerteng Petrus kade ko Jisu a so Simon kau mut ken umau siang rei umau maurit ha ka Greek kumut umau kani keteng Petrus but tengi pet kiwe pe kijing thok ju kitin jung blay ya kani ka keteng Petrus laju khotru da ukefas kefas kadai ka keteng Aramik nani kadai ka kitin Aramik ken ya ka kitin Petrus kumut hi ka ju hi kumut umau te kumta ken pa pi ka keteng kefas apo jong ka jing tho jong ka tin jong blay ka tho ni ka mut hi no ya u Petrus ini ya Simon Petrus te unong tho ini ka siti ulong ken u Simon Petrus karkom tho iya ka ni ka siti tingi pan sa kita kabar karkom tho iya ka ni ka siti karkom tho iya ka siti la long ba la tho ning kong ken ya ka kerteng bangi ha bangi tho siti kumbalayo jingkai ken ha ka kitab
Ya ka kitab jong Jacob bat ningkong Petrus. Para buar kanya pa mangi kini kisni minta mangi to siti. Ya ka kerteng jong ni kinong to ya ka siti ngi ju san hatarai do na. Ha ka bakut do. Harai ki por ki ba menchua kam shimlong kumta. Nong tho ik siti utho ningkong tam ya ka kerteng jo bat ngan sai tho nagadaw bale na shwa jeng kane asya ye ka bangan batai nang no kawan kane ka history kom tho ningkong ye ka kerteng ba tho siti kane kawan na ka culture jeng ki Greek lane na ka kom tho literature jeng ki Greek aki por jeng Sim Alexander ken ki pen roy kane ken ka kom tho barkum ta ken namar bakani ka culture jeng ki Greek kala sothiet ba ha ki ju ki basa ka than jong ka Palestine kumtaru jong u Petros ki pertu bot ya kani ka ek ka ki Greek ki le long mangi khasir kum jo ha ka ba ken ka tai ken ka jingkai jong ka sri sakni ken kala sothiet bangi kumta mangi ring la pertu bot ya kata ka rukom le rukom hikai chongki Galong komta, te Petros chu portho bot yekar komle ken jong tai ki Greek minor. To kadao bo balai ba tho ding kong ya ka kerteng. Kadao ba tho ding kong ya kerteng, kadai na marba hai ki por men shwa, ha ba ki tho ki kot, ngane ha ki tho ki tho ha ki kot kali. Ni yong ki scroll te kumta kan shem ka por bantet la ja ba tho shadin do ya ka kerteng. Anuksa namar ka scroll kan reben kat kene dekat reben kum ni kat ba phin pling chin sitai ben tip ka kerteng mana ba thoi kan la chimpor anuksa kum ya ka scroll jong u Isaiah ka kotli jong Isaiah ka kotli jong Isaiah ka bala tho namaram shuam dan printing press dan print bible kum ni hanrai chu tho da ka kti tang ka kitab Isaiah la da phiplet ka kitab Isaiah ka sne ka scroll jong Isaiah jerong la kamno lai po pot te mental jaya ke ba ngaplit ban tip ya ke kerteng seterai do sedin do ngan hak ban wak jaka lai po pot ban plit kan you kai kitab te kum ta kan tho no ningkong kan ya kai ya ke kerteng te dak ba tho ningkong ya ke kerteng ka jing tip no nabas dang mano ba tho kan pelong kan yikinong pule bakin sngau tenat Om tang makin singok tenan rai bakin sim khiar ha baki puli gitu ka cing tho nama kitip menta mar bo tho ye kane mangi tingi sup hai ni singi menta apa ngi ko bentip kan yu nong tho jong ka kot chu pet pet ya kerteng ha khmat do jong ka tu ka kerteng jong ka kot la don ru ka kerteng jong wai jong nong tho rai ji por sa kam long kom ta Tagi pet ni ka dur le sikan chai. Le sik scroll kin long kom ni, ki scroll kin long hat kur kom. Kad le sik kan ben kom tay. Kat ban plate ya katay lanon lap. Nai. La ka jurong lai kom mang ong pi kitab jong Isaiah. Le se la plate kan long hat kur kom. La plate pi ino ka kerteng na mala ino kerteng kala sutu nat pi ban kwa ban. Puli de na ka daw kan bo Petros sa tho ni kong ni kay. Ya ka kerteng. Wat ki we paru kom jo ken kinong tho ki por shwa ki tho ni kong ya ka kerteng kam tam ki shiti jong ki to ka tu ngilai kot chapang nong tho bat ka rukom tho shiti tam tang ina phai na pat chak ni ka benta ken ka ba ar ka bakran chapang ushakri bat u apostol jong u Jesus Christ u Petros uong ni kene u Simon Petros u Shakri bat u apostol jong u Christ tang ina phai kin yak ye kitiki atli kin tin ibadan kam bhai ngi bangin yai yo jing pin ken mau kabaning kong ni kitin Shakri berkabar kitin apostol tingna pai kindiat chapang juni kitin Shakri orang ni translate badai kan kitin Shakri kat kum na kitin Greek nama kitin Greek kan ya kitin Shakri la tho dulos orang ni translate ka bakambiang kitin kadai merau kuat Petrus sang ni ui tho el ni bodi ta merau jono chong Jisu teban long merau Ngina man sko tho hagari ko kom no ki berkat Jepang jong ka jinglong brau ngiti ki por ki ba menshua hasya kan rak katang katukan ne kamaning kong kan balong marau ha kitu ki por kamut ya kane ban syak thiet pat ban syak kam trai pura da ukin rat kewut ma phi phim long trai da la di hare tu ukin rat ba thiet je phi udai trai ya phi
Ila jai ka ba ma phi phi long brao chu jung no phem la ya ka phin le hala ka jong ka jing kwa ka mon jong phi wat ya ka la ka jong ka jing em na ma ble na ma phem long trai ma phi. Te ba Petros ong kan ngade utau marao jong ukres ka yang ala long trai de mano. Da ukres te ka jing kli ka long ba phinap kli le ka long ka ne. Hatu mano belum trai ya ka jing em jong phi. Yung ngade usakri ne ka sakri jong ukres hatu ulong try ni em ha ka jim jong pi nanta balong marao ka ni ki por kamut sok kum no kamut ban em tang na ka benta ka jik mu jong kenrat na jik berkat na ta jik mu la de tang na ta jik mu jong kenrat be to kli la de la pi ang mga sakri jong try jisu hatu pi mu ya ka jingem na ta jono nang ta sa kawai balong marao ti por kabot ban pediang maka monjong kenrat kadi ka monjong a hatu pidai ki sakri jong kres na hot kamno habi ne ka mon pi mon ni kai bo kres mon ne pi buon ki monjong pi ne perkaba kado balong unong tray ka kam ka bakirpang na marba ukinra jung ulong ubananam kata di ka jimot abong sakri dan abang merau kan yang tiki por misal kisah tu ada gerkom. Telah mengam apa ni orang ni dah kisah kiri ki merau tu keras. Dan kami ingin suatu kau bas suatu ki beri menendal. Kenapa pin suatu? Bagaimana kita sakri kam tahu ni kam mungkin ya kum gitu kisah kiri ki bawan terakhir yang jongi, yang jongpi. Kam tahu ya kum gitu. Ada kata tahu kum kita. Kisah kiri yang mentah. Bapa ibu haji yang asam jang pi tang syutut ke keren kila pet no. Ndera. Para ngit ba yang masam jang agi to ani bakar lambir gini ki nong treh yang ngomlong nomor batak syukur lambir kalai pet no. Selang mat banyak beriuru. Dai. Harai ki mrao di pemsua. Ki mla balik kemta. Ki tang syuk pet leng. Sengak mana la ki pet nau kenra. Kat kum ka hukum jang ki marom la ban tuet yaki ondala yo iki sedih ni kalau juga kena. Aduh kata. Sekri yang fi mlaim lek kumta. Kadar fi ong ngade sekri jung kres pet iki dei kiles ki dei ne am bat kata ka jingkam jung pi. Kinjat. Ha ka Bible. Ya ki bri ki bakrau jong ka testament ka berem kum ya u Moses kum ya David laju kor ki sekri jung ublai ka mut ki la kor mrau no. Jong blai kat kum kani ka jing batai jong kani ka sak tujen kat kum ka jing batai jong kani ka sak tujen ka sak tujen ka dei ka Bible Greek ka baningkong tam e ban translate nagaktin Hebrew ha ka spa snam jong ka jing jar jar ka bala kumno dei na do lai spa hadu ar spa snam e jong ka ting translate ya kani ka Bible na ka Hebrew sya ka Greek la khat ya kata ken ka Septuagint ya ka baki Kristan jong ka spa snam ka baningkong baar ki ji puli ba ken ya kani ka bentang ka Septuagint ka ong ba yau no yau bo blai upa ban syakri lene ban bin banane ban nyalap ya ka kien jong u ya kumuta ke la jukot ke umarau ke jong u blai brau jong bat kadur jong kane ka Septuagint jong ka kitab Isaiah ya belabu opo museum kolong kumtel belong tangkum ka information nam ta jong ajong pi baru Petrus menbau tho ya ke sithi ka ban ningkong kajong uklem penan kam kan pen itu ile dia bau de usyakri jong kres hari ini kestibar ai kata kajik sai kedar kan bangang ade umarau jong u kres jisu tetapi ong ade umarau ade usyakri jong kres to ngnya perkat pa apa yong ni lagi syakri jong kres ni damut nem ke mamut u Petrus li ke mamut ki syakri jong trai ki por jong kaspa slem ke baningkong Taginya pai no syakri ke ketin kami nyongken u apostol jong u Jesus Christ. U apostol jong Jesus kateng tin apostol kadai blau penkelan lisik blau penyesok di artlik tin Greek kami kong apo kabut na from yung tin pereng but kabar castello kabamut ken banpa lingkot kasimut be abung apostol kabut banpa dusen banpa tamanorom no nanano kau tahu kau berpak na ublay. Ki Greek min hindai, berki Rabbi jong ki Jew,
Kika ini ki ongken, bala jipnen kam kan ya kena kentin apostol, ya kino ki beriu kan ki balong kinong lang ktien, lani ki balong kan kita ki kinong mikmat, lani ki representative, lani ki ambassador, jong no ki por insyaallah jukot kan ki apostol. Kinti apa kan sepang jong ki kakejong ni kentin apostol la katas semen ketmai tu kin singap ha ya kan ni balong badan kam. Ha katas temen ko tmai dan arjat kerukom pendan kami ya kane kain keketin apostol. Kabaning kong kadai kane kadai ka bakadau kerpang ya ki khat arngut ki apostol jono jong Jesu plus lesi ong no bat apostol Paul. Perkendiat kidan ken kita kinki kriteria ni ki jinglong ki badan kam ken ya bandan la jati wa ye ka pinkop ya katai ka kateng apostol ha katai ka kerdan ka maningkong. Kini di jinglong ken ki badan kam ya ka kindan ken ada nyiwan ha katai ka jat maningkong jong ka jingkot apostol ka maningkong. Yudai melonggan ki bala sakhi ya ka jingni pat jong Jesus Christ da ka kmat dok jong ki. Kino ki bamla ban sakhi da ka kmat dok jong ki ka jingni pat jong Jesus Christ ha ka jinglong dok. Kemla melong apostol. Nang tabaar balong ubala sajit kan sajit syai da umsim bakut kemalong apostol Paul hakam nang kendar ka dukasan nang taga balai pat bandon ka jingla banle ikidak bat kikam yo kikam yo pela ni kidang kikamba ni long ki sign and wonders tin pareng kini bandon ni kita ki jinglong la pikwa ye ka pilong ki apostol ken ki bakat kum ka kedan ka maningkong handrai to ngintit ini kawai kom kini ki jat apostol kebahagiaan ke meningkong kalong ke bamla asyuk bandan hakini kisngi jangi menta kom kini ki jat apostol agadan meningkong nyemla asyuk ya ke mengindan so karukum pendan kam baar pat ya kentin apostol karukum pendan kam baar kalong kene kakadau kulumnya ki wei pat ki brio ki balapa let's say daga balang balong kin nong lam kubor nong lam ktien jong Jesus Christ kanuksa ba syai ba kom yo Barnabas la jukot apostol ya u Andronicus but u Junius la jukot apostol ya u Epaphroditus la jukot ru apostol na tin Greek apostolon hag tin kasing nilapin kelas tin nong ktien nang ta ya u Silas but u Timothy la jukot apostol. What did you suruh lah? Itu you kamu apostol. Kitab Hebrew. Kanini karo komponen kam ha ka kedan ka baar. Kanget pila jias ngau, ngamin suang la jias ngau ki kai kan. Apo jeng kabalang Kris. Are ngamong pat kini ki pastor ki jeng gibalahika ya nga. Harai gitu ki bak hamre menendai. Iju hikai ki juong kan bapa balang Kris menten apostol. Oh nem. Ya jas ngom kata. Asya kan keli ini kecing keli api. Iba yas ngom kata kecing hikai. Hato hapo balang Kris dan missionary nem. Oh nem. Oh. Sabang ni. Anda mengalas tadi nang layit punya. Ngasyam ba kani kajing ong ba hapo balang Kris dan apostol kalong gen ke ba ipaw bit ba pingkara takurkom. Mabalay nama kakitin missionary kakitin Latin ya kabala syam na kakitin Greek apostol hi. Kebun missionary para apostol kani kaju. Kani kaju. Lakaban kum ni. Banong missionary biang banong apostol padum biang. Lesi menikalan hakawai pa kakintian banong ong kpa biang ong fadar biang ra. Pisu tu. Ong teman besan biang ong elder biang ra. Say. Ano kani kaju? Susah akan ikurkom, skutu akan ikurkom. Paka jing pedan kam ya kekerteng apostol daki katu kan ikenhun balang kan ini keski minta. Kam de kekedan ke meningkong, kade kekedan bokumno kebaar. Ndrai mangiya kade ke balang nilai bet bangin namanya ai kade signature da kerteng apostol nama belai yo bobon ke sutu bakala. Tekum ta ke nilayat kam ta me da ke pedan kam daki pastor kita pesan jadikan bakum ta terter. To yo kemba
Kidan ki balang ken ki bala ai kerteng ki nang lam jong ki ne disignit ya kam jong ki da kerteng apostol. Lapi asngoi kum kita kemut yo I na kami ker kum I ke baar. Umut ki apostol ba pha de balang de bala pha direct no. Oh kures. Kembalong kita kar plus perupo. Kecipan kami ya ketin apostol ha kedan ke baar lam nong tang biang ha kedan ke meningkong te kabamla melong satya dalile ya. Oh kita. Tenginya pai minta saya bentar ke balai kinong yo ya ke siti na ke tega line rong blue ha kita ki bala yo ya ke jingat ku kabakodor ringkat bat ka jongi da ka hok ublay ban unong penem jongi Jesus Christ ngnya pai ke dia da bi chpang jodi ka bentar namar ba kane ke siti kadai ke siti ke ba ala rangi bisa na po kalong balai dekat ke man ningkong ar Petrus Kumta kan sengodai bau Petrus ulato ia ki ulato ini ke siti ki juhi ki ba yo ia ke siti ke meningkong jong Petrus. Dan ipet dan ningkong Petrus nang meningkong dekat ke meningkong ulato sakine. Ha ki sok snong jong ke jing penwer apa Pontus, Galatia, Kapadokia, Asia bat Bitania. Kita bela yok kan ya ki bangit besar kita ki jaga bela yok kan isti meningkong. Te kum taru kan ke isti baar kin dei kita ki parab ngai bi. Kita ki jaga ki dei ki badan hakathan joka Asia Minor ya ke mentang ni khot kan ke Turkey. Pat ngalam nong kan begini ki bangit kan ki bela yok kan ya kita ki isti meningkong. Bela yok ru kan ke isti ke baar jong Petrus. Tengnya pai kindiat sepang jog ni kijing batai ni kentien. Tani ka kentien nging bato yo ya ka jinget bakodor. Yo ya ka jinget bakodor. Kani kentien yo. Kani ka verb yo. Kani ka verb yo ka kit ya ka jingmut bandon lene ban yo da ka ba lamang kerpang obtained by lot. Ka ba pen I ba kani ka jinget ka long ka jing ai jong ublay kabaki la shuyo ken mau ka jinget ke ba piyo wa pinget au Christ Jesu kam dei ke jong pi hare ke jing ai sko ba u ble nga ba pi Ephesus ars po ka Christ pang jong kata kani ke jinget te ka bang ni poy bang nget ken ha u tra jing Jesus Christ ke jing a jano u ble kada wa sarang ba pi dan ke jinget la da jai ka ba u tra am ai pi ka ta jinget ken mi yo Dan ini kadang bagi sendra jong Jesus Christ kin sakarpat yo kay ko try to pun klan nya ka jinget jeno ya ka jinget jing ina marutau ba ai utahi balaan pun klan nya kano ya ka jinget jong ajang pi kumtar kum jutong nya dawai kum dawai lem maki kane ketin bakodor ya ka bala pun klan ite ketin Greek iso timon kawan na atli ketin Greek isas ka bamutkan ka jingnya ringkat equal but ka time ka bamutkan kaburam na ni kamumut ken kador. Ha ka Greek time kamut kaburam kamut kay kador. Hari ka jimut. Ya kani ka kintin isu timan lapnan kam na kamta kinong way ki bala yo ya ka hok balong kinong song snong ki baya ringkat bat ki try muluk. Asalan batay kani kanang bin sngoto. Abaw Petrus pun kami ni kintin isu timan uthaw numut ya kani. Wang katu ka jinget ka ba mapiko ki banget jung ka balang Asia Minor pilayo kadai ka jo ka jinget kan ka ba ublay ai hangiru kumjo kamat ka jinget ka ba pidan bat ka bangingi dan kami per kaya maringkat kumjo te unono banget hau Jesus Christ lama pi song si jrong le no ro si song online kumjo Pi maskap online de kumjo ka jinget ka pidan hau Jesus Christ ka dei ka ba kumjo kumba ki apostol kidan ka dei kumjo Maria ringkat kumjo Putra sekwa ban pikan ma ki sepang jong kene o kan mau ken ba ka tu ka jinget ka ba pi dan ka dei ka ba kumjo kumba manga ma piru idan Nang tasok na nagkantiin kan, kahok ublay ban unong panem jongi u Jesus Christ, tingnya pai kindiat sapang jong kijing batay, ya katay kantiin kahok na markalong kabadan ka, mingin yo jing shay, ya katay kantiin kahok, kaktiin hok, hang ha katay kijing to jong Petrus, kam to ya kahok,
kabalanyo sanga bersepi lene ka imputed righteousness harai ka thau ya ka hok jong Jesus Christ ka baulale na kapta jangi da ka jinyap da ka jimi pat jong u ka thau ya kata kadai ka jingle jong Jesus Christ ka bala pelong kan yang gi bangai bangin don kan kata ka jinget ba ka jingedai kan ka bajan bat ublai buk pa jong u ba beneng u Jisu ho ni te baulong u ba hok Ki banget jen kalong ki bahok dai ke jing da ke jingle jongu bat kum kita ki bala yo ye ka hok jongu ka dai ki ken ya ka bakin tebe bat em halakas ni ya ka hok jongu kadai ke jing ketu jong Petrus kadang dia kadai ke jing tai ya kadai ke jing thok jong Petrus habu ong ken ka hok ublai ki tin ublai kadang ke jing tai spang jing ti kentien la ka mot yo ublai bok pa ne le ka mot yo gisu ne Telang bisa pat naga grammar kan, naga kom tho ga grammar haga tin Greek, kan tin ublay ba unang pedem, katho ne kamot ya way, kata kamu katho tang ya Jesus Christ, kamot Petrus hagni ito pa Jesus de ublay para ujo ko por de way, unang pedem. Kadi kalau kemudian kamha, namar ba kadi ka jingkai ten ra jong tin jong ublay, kabay to Jesus uday ublay. Kendiat kani ka kerteng nong penem, ka kerteng nong penem, ha ka teston berem ka dai ka jukuran ne jupunan kamha sha u yawe ne sha u blame bateng pat ni ikin bala penan kam ro sha u Messiah. Ha kani ka shiti la penan kam hadu sansin ye kani kerteng nong penem, baka dai ka bala penan kam kambun sin na baro ki kitab kan jong ka testament ka batmai. Kajing yai ben rap jong apostol Paul ini kerteng nong penim habide bu Jisu ka pedisai baya ka kam jing penim baya ka jing penim lale de ukres ning lam hani kerkom ya ka kam penim jong Jesus Christ u bakloi ban pelat no yang iken na kani ka perthai ka basnio bat ka perthai ken ka kriang bat ka bamutulok kata ada kecing mana bohong Jisu ulong nong penim bukloi pelat luat dengan pi nak ni ken kapop ke batek ke baku menga pada pi